Hatok hikwa bentray si Jinjar ben yokam. Tika ni karil kada na benta jong phi. Te phi baro nga de ini sa swal ban na kwa ben kan sa page pang kani ka platform ka bagay ka earn hub. Ha kani ka platform himdan kam ben tabril, himdan kam ben tin either, net himdan kam ben di tiaru. Hang ni phila bentray marway ting ba YouTube channel da ka jingarap jong artificial intelligence. Tiya ka jingsio pad kan long shisian shiteo la da pitray promotion pinyo every Wednesday but shisian shipnai la da pitray marway. Tika jing mandoy ka ba phila banyo la da pitray ha kani ka platform ka long ba pinyo e ka direct training anda phila da ban register but ru ya ka free mentorship but him dan ka man khuslai na mar ki la ru ban kaya phi da ka tien khasi. Pia no pan Kilit ban register no kloy mentana marki seats kilong limited. Bye guys.